umshi benta ban Kyntu bat ban penslori ki Paidbah ban wan syakmat ban Iaka Tika COVID kat kendai na kaliang block development officer jongka Umsning C&Rd block usri Raja Barma ula pentip syabarok ki nosen sarsenong ki bahap hapok katuk frontline bat ki ba empat pendap satya ban Iaki Tika COVID kat kendai bakin aino Iaka Tika hakabaya kane ke jing Tika kilas dang hnin kasingi haka arpu praterik uyayong arjar arpuwei ha CSC Umsning Ribhoi district hakabala syem benta da kiri rangba kentup nadu ki rangba snong jong ka snong ki bahap hapo ka Umsning town u chairman ka Umsning town dorbar u rangba snong ka umran diary bat kiwe ki nosen char snong na ki snong ba marjan bat ki bahap hapo ka tei ka CSC bat ki rangba ki bala kenjo bat tam ya ka saup san snam shejrong la saki langru hakane kasingi da ka doctor in charge ka CSC u BDO ka Umsning C&Rd block u gram sevak ka Umsning area ki asha lembat kiwe Minta kasih nagalian dungan ngalawan bat ai kene ka injection paneda ini corona tenga injection kujunga abang ai ne injection ngam snow don gono ka junta ne ka side effect haka met kujunga ngam big na subian kumbang ngajulong mandupor bat nagalian dungan nga kerpat ya ki nong snong dari ba kinsim ya kene ka kabul ne kene ka lat ya ka bakin ai kene ka injection nang bukan long kumka jingeda ya ki jingpang di sistem ki yang isam kuzuki bat kunju agisnong ketam bat kunju ru ha kastit di berkowe de ngakapat ru ya ki nong snong bat kunju ki nong snong jongka di logistik boro ba kin pudiang ba ya ki kilo ki benta ba nagaliang jongka bodsik kila penbet habe de bat kene ki jingpang corona